ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Kipait ba nong syak-snong jong ka nongwar kabahab hapo Shela constituency haka khatway tarik ubunay kalalangkot arjar arpuy kila penrem juri yaka kong press miti wanshan da kabara plakat halor ka jingkeno hakilat patay kubor baka snong nongwar kalale donbor ban shna yaka surok bat punjulor pat yaka jingtung jingtep hapo ka bri ka pasa jongka kabadai kalenti ban poi sya maurong viewpoint kabadang hap hapo upur usam jong ka snong nongwar hakabay day bat kanin nakaliang jong asnong kalapan syai pait baru baga jingti ya kesurok kalong ban penbahai ya kesurok kabaladon lupa nadu khatway snem mensua bat baga dayru kesurok kabalarim nrei hadien baladep siangrong ya kesurok nakaliang jong kong press miti kalakhang penban ya kani kesurok ban lech maurong viewpoint dagisi halor kani ke jingle jong kong press miti nakaliang ka dorbar snong haga khendai tarik mentau banai kalalangkot arjar arpuai kalalet mudoi daka ejahar syaki pulet jong ka Sora police station halor ke jingkam trai ya kani ke surok Snong yongi kan syak kan tho haki bakum kini ki jingkan tho ki ba penja borom bat tamat yong ya kasnong kathau barok away bat kapelong yangi kum kasnong hagani kapor bangimla klem da weng bat gimlaru klem da yeng teli bania le persya ban weng ya kini kijing syak keno beng yang orang buat senang, ya ka isi yang senang, man ya ka dorbar senang layu roy, kebape, nak minta ke imlang salang, ka siang sok siang sai ka senang atau, ka roy ka par ya ka senang atau, kumba ka senang yongi, haki feel senang lek no mi iya ka jing sadin, haki liang baro, bang yo I, ba ka presmi wansyan. Haka sau tarik jong uni banai haka ba kalpan mi haki social media jong ka social media batlaong baka snong nongwar urang ba snong ula le bain ya ka ula ban bain ula penjon ya ki jing thung jing tep ba kodor baram dor ya ki bala ai FIR ya ngaurang ba snong bat ya ka isi yang senang kini ki aka baro misngau baka negas ngi bangin mi na indorbar bangin late pay ya ki jingken no bom syok yang ka bat ki media ro kisah sakhi bat phigi nong syong senang baro kisah sakhi bat haga jaka kaba ilaken no ngisa rai penrem kala ya ki jing keno jungi ne kum no kum ki no syong snong baro snong kam ju thong bar ya ne no ro snong kam ju thong bar ya karo tepat syong snong persajur ya ka jingker ya ka surok long live dorbar snong nomor long live Dorbar Snownower! Ya,
hang ni ngin hilap in siang ngin siak kada tin hai kita yin thung di benam dor hai kita gi bokot dor kat kum di keno yang ka wah surok ha ka por ba ulum bar yang rai udang long u handman jong kan ni ka sinong ba ki kot ki sla hi long ki ba shisha tu kreng ki sapau ba dei bala supan trei jobor ya kan ni ka surok rai da ka dor bar sinong la rai bat la airu ka jing pen shisha ka NOC ba ka ni ka surok ka long ka bom don ka no ka jing penwit ka jing ujor lane ka jing khang ban trei ya kan ka surok bat la airu ba kan ka surok kan long ka bane pateng la pateng jong ka snong nong war te menta phi dei man ya pai kum ki pai ba nong snong baro hakmat jogi media ha ai ki jing thong ki jing tap amdon kanu kata ka jing ti thumai ka surok pai Nado arajan niu. Nado tre surok. Di pen menta pinyo ida ka jing syala ki jong ikman. Menta ka dei tang ban siang rong. Ya kan ka surok. Ti mano ba thombar. Urang ba snong, ka dor ba snong, ginong chong snong, kimla chim la thombar. Lane pen julor, pen du jing thung de tep jong ka. Kum ka jing keno lam ler jong ka. Ni kum ka snong hagani ka por, hakmat jog media. Ni pen rem ya ka jing keno lam ler jong ka. Dei maka ka ba yu roi. Ya ka snong na thau, dei maka ka ba pen rain, dei maka ka ba pen jabrom. Tombor maka. Ka ba thombor maka. Ha ka ba kala thombor ya ka snong na thau, da ka ba keno bom hok. Te ha ka ni ka por, baro ngin rai pen rem ya ka. Kum ka snong na war. Ngin penram. Ngin ya lepay baru siang ter mata. Ya kan ni. Ngin sa spesial. Hati ni dia. Te ha kan ni ko por. Ngisngeu ban ong ba hi media kin pay dala bijong ikman bangi kong kasnong kam snong dei bangin lei hasilong lane habano no kajaka bangi kwa ban pensisya hang ni ba finyo I ba finlab ya kajinsya katkum jingkeno jongka te mentangin ong iki ba fin pay kani kadai ka kenro barim ni ka ba thamai Sesaki, bikin nong siang senong, hati dia. Kamdai, kakenro, kabatumai. Bakamdai, kajingti surok, jing pom surok, batumai, katkum jingkenok jongka. Ba urang ba senong, mangau kedian dingdo, bat ka esi jongka senong, kala le jubor. Dakaba pom surok jubor ya ka jaka jongka kane ka surok ya ka ba kasinong nungwar kalayo nadu usnem ar hajar nyo hakaba u headman lumbar yang rai u balaklat no udang long mau hakane kasinong jongi bat nang ta kasnong kalawat ya kilat nungti ban wat skim na kamta ban pay ya kini ki toris kin wan ban pay ya kini ki viewpoint bat kumju ban lay sa ki beri ki psa jong kasnong te ka border area development May kalaya kalaay ya kajing yarap haka to kapur haka ban shina surok thamai ban ti surok thamai haka ni ka sinong yongi klem don manu manuru ban persya ban penwit ya ka ni ka surok bat ka ni ka surok kala yait be haka ba ka sinong kala sumar man laus nem ban penkhuj ban maramot bat kadai ka surok khandeu bat hak ya ka ni ka surok ki kali kala yang ki pai ba nong chong chnong ki yang
Kitoris kiyay lakumba kadway snem menta kani kasurok hakaba kani kibipoin kadon hani kitoris kiblawan na tuleng jong kiri kapsay kiwan klem don pamatut manu manuro menta ngiyo ya kaskim bansing siang rong no ya kani kasurok hakaba ngilayo i menta la pentrei ya kani kasurok tiap deng kabala dep trei katu kani ngiyo i ba la khang mai la khang no ya kani kasurok bat ngikwa bat pensyai ya kani kasurok kabang iyo mentaru hakawa umdei bang ba ngipom thamai ngiti thamai rei tang pan sing rong kat kum kawo dar bang i re jing trei ya kani kasurok kabarim Bodar kabangilai yo na kabodar area kaba Laipo Tarik Benai Oktober Arhajar Arpo from Srimati BR Sim MCS Director Bodar Area Development Shillong to Shri Tamdor Singh Nadon Nongwar East Khasi Hills reference resolution date 27/10/2020 subject work order for improvement including metalling and black tapping of link road from Nongwa Rumnong to Maurong. Sir or Madam, with reference to the subject mentioned above, you are directed to start the work for improvement including metalling and black tapping of link roads from Nongwa Rumnong to Maurong amounting to rupees 70,000 lakh only. You are to complete the work within 1 year from the date of issuing of this work order and to submit the cash memos, muster roll, etc. for further action from this end. The work will be inspected from time to time prior to release of payment. Release of payment will be made subject to the term and conditions of the agreement. All vouchers and statement of expenditure should be submitted on completion of work. BR SIM Director Bodar Area Development Shillong. nga ukedian ning do nga dai urang bachnong jong kasnong nang war kat kum kajingmi ha media kabadet South Ring January arjar arfaway kabalakan no ba nga urang bachnong bad kakenhun jong kasnong ngilalay ban pom surok jubor ya kabri jongka bat lapen jod lapen julor lapen du ya ki jing thung jing tep jongka kani ka jingkren jongka hakaba na liang jonga orang Waisnong ngapen syai bakane ka surok kamdei ka surok kabadang pom thamai kadai ka surok kabarim ya kabala pentrei ya kan iksrok lengba ke skim keblayo na ka border area department hakapor balong headman u lumbar yang rai balaklat no bat usket richnong u artis raji balaklat no hakaba la pentrei ya kata kesurok da ka local committee ya ka belajit da kasnong kane kasurok kan lek sa viewpoint bat hakiju ko por kane kasurok ka pensuk ya ka lek wan ka kit ka ba jong kino snong ki bawan kit ya ki marrep na ki bri sa jong ki om don jing thung
kata jaka namar ka dai ka surok ka barim ka surok ka bala trei la snala du ar hajar nio mdai ka bamenta kane ka bamenta dai tang ban siang rong mar su dep sing rong iwan ker ka tu surok ya ka jing ker yu kong ru ngi la FIR ngaliang jong ngau ramak snong bat sket snong la dai kong impalai su ek surok ngin lei chaga ai sige bor ai ki jakau baro hakani garia ki dai ki ba ai da ka snong tinaliang jong ngau ramak snong ba isi jek snong ngin nom la ban pen sya jaka yaka lem dang yu i yaki kot kisla ka jing keno bom ai yaki skim SPB kane ka klem wan bu application ban pan skim SPB na mar yaki skim SPB na liang jong i ka isi snong ngi jari pen tip ai ba snong ba kino ba kwa skim kin wan bu application ti kane ka klem wan hakiya dai bat ka to ka ying kane ka ong ba klem ai NOC ban tan lai ti ngai thu ya kin sha ba ka tu ka jaka ka don ha pring jing ya ka jia bat ka sinong ti dai na ka mar ka ta ba omla ban ai jing pen si sha jaka ya ka klem don ka jing tai sinong ya ka bala dala tai sinong ya ka hap sai ki jing sha ba ka sinong nuwar ka la jari na ti sa sinong bala tai sinong ya ka klem tai sinong ya ka klem don ka ba kum kata kam dai kata ke sya ba orang ba snong ula pensit ban penjulor ya kita kijing tung jin tep jongka namar kan ne ngali thu ya sya ba ngil ai ban pentrei ha utam dor sing na don tang ban siang rong ya ka surok barim om don jing tung om don jin tep ha kata ka surok mar ka dai ka barim kan ne ka surok la ship house nem tam menta ka la yai kali hitoris ka la yai ki nong siong sinong ki lakit ki yai ki kit ki ba ya ki marrep yang ki na ki pri ki psa yang ki kani ka kong da ki ba bun snem ka klem siong sinong siu hang ni bat kam don siu kanu ka jing ya kit ki nya ba ha sinong thau ha ka im lang sa lang ha ka yam ha ka khia ka sion ne ha ki nong nui kam baro bat ka epic jong karu kam don siu ha ka ni ka sinong ya ka jing ai FIR jong karu ngi ka sinong ngi hap ban yalek ke nyam lapoi ka ai ka jing keno jong ka baro kilong gibam shisha bat na liang jong nga orang wasnong bat kisi ngi penrem ba ka jing kren jong ka kalong ka balam ler bam don gi banot ban lay akren ya ka te mar ka lay hi marwe ero kam kamut wam ngap ke no ro tendala kli ka baru ong ba don mana bandot ban lay akren ya ka ka ba pen bay la ka kloi ban wan ban ya kren bat ngi ka dot bar ngong ba ka dot bar ka kloi no ba kata ya ji ong jong ka ya ka yang apa manganong bo ban basan dengan mo no sana ka dot bar ki ru pier kata has no ngom kalau tak ka balang along ban basan ka balang de te beleng le jong ya ta ten jong ne al etong nong song dot bar nong song snong ngamong tun basan ka dot bar ti kalau dia borong don botli ke ba kare to kam sekretari la batang ne ngam de sekretari pot ke bolo bar along ada musuh de post ne musuh tangi tai kam don kam jong ba kapan lek ranya ngagen kariti jong asong nawar kamut uwe pa we baro wasong do bar udon ka hok ban kren ya ki shisha ki jaga syong sinong hang ni kilong ba kat ba dang syong dang sa ha ka tu ka jaka kilong pateng kisah tikum ju ki jaka ki bal ai da ka sinong kamut kin sa kai tang ba kim dei kai ba kin siu le don bor ya ka sinong ka thau ya kino yen kam dei ban ya su thu yin mut bat ka sinong ki ka sinong ru kam ju le don bor ya no ro kam ju thom bor ya no ro kam ju le ju bor ya no ro tinggal ngi pensisya bay ba katu ka surok ru lada ka doni ai ka de banu jor na du katu ka por ka ba u headman lumbar yang rai dang don namala rai na bar la peskem na bar ti doni ai de ni sutu ba ka surok ayai bay doni ai lada don ka skim kam jula ban pentri kam hang no noro ni athu yin sya ta chisen banon u jor komplain ka skim kam jula ban pentri kam tang kata
Baklah yang diri Snong. Long live Snong War. Long live Snong War. Long live Snong War. Long live Snong War. Ya teroi kepada yang Snong. Bang Jusa juga Snong, abon kau Snong. Kani kalong ka yaka ha kabaka presmiti wanshan kala keno yang nga orang wak Snong ke dia dingdo ba la kini jobor la thombor ya kani ka jaka hapo riti sansyar jong ka Snong nawar baro kinong Snong kidai bandapan na ka dorbar Snong haba kilapan ka Snong kan sa penti ba uta ne kata lapan nong rim ban yo ban thawing te ka Snong enda kala lek pe ka Snong ka ai ya ka nong rim ying bat ka don ki kendon ba nadu bala ai kidai ban thawing bat kidai ban syong ban sa hap ban pendep hapo arsnem bala na kim syong kim sa shu ka jaka ka longno jong ka Snong bat la ban ai nong rim hakiwai pat kani ka presmiti wansyan kala keno yang orang wak Snong ba haba kita ki headman bamen siwa kila ai nong rim yaka bat haba kim don shu maki la keno yang ba ngala tmu bat ngala keni jubor ya kata kanong rim ying jongka te kani kalong ka jing prinsya hakmat jong fi media menta kasngi hakapor men ciwa jong ki headman bala lekno haba kadang don hasnong bat ki khun ki ti bat ulok jong ka ki syong hakani ka ying ki syong ki sa hani te hadin kalai syong Snong no hakiwai ki Snong ngimla ban prinsya kata hangno ba ka syong kasa hakapor ba mi nang ni te anda haba kini kirang wak Snong kim don syu kawan nasyatay kawan tay jubor ya gani kaying kawan tay jubor te ka Snong haba kalatay ya gani kaying ka Snong kalawan ban khang ya ka ba omday ban tay ya kaying te ka kam sngap kalatay jubor klem burom klem ko ngu ya ka ay ka ba ka Snong kala ong yaka te habaka kam ko ngo ka Snong kala aino hakibor ba jong ka ain knang bala ban pensange yaka te daka ba burom ya imaj yisret badan burom i MCS Rani iba tray hang tay subdivision ila ay kata kabon sisnem banum sya mano ban pendon kam tihnrei kani ka presmiti wansyan hado menta kai katay la katay ya kani kaying bat kam dairu ka basyong basa hangni da ki babun bun snem ti halot jong kani kanong rim jong ka Snong nong war ka hab ban ying ban ya le persya ya kino ki ba pen khain ya ki riti dustur jong ka Snong namar balai namar haba ka Snong ka khot kamla ban pensisya ya kita kibala ai jaka ya ka bat kita baro kiba ka ong maka bal ai jaka magi baro kim ai ka jing pensya bala an ai jaka ya ka tinamar kata ngi penrem ya ka bala keno yang araw Snong bat thom jobor ya ka jaka joka ngi naling ka Snong ngi pensisya menta kasngi bat dai maka kabala thombor ban pen khain ya ki riti dustur jong ka Snong nong war